Ya kemet bedangsa jong ki arngut ki hebret ki badai shipara kata kafinia nongse kabadairu kadukon jong ka kenhun ruai kit secara kuaya lembat kapara jong ka kamaya nela nongse ki bala klat no ha kajingsha terlep ka kendau ha ka step jong ka khatnyau trek jeliu arhajar arpulai pendan rai latep don burom no hne kasngi ka khat khandai trek jeliu arhajar arpulai ha gani kasngi haswa ban ra no ya kamet badangsa jong kini ki arngut ki hebret layo ya kjingle niam badle buram khaddo ya ga bala penlong haplau jong ki yingsa jong ki hakani kasngi layo ro ya kjingkran ki bahing asem kumchuro na ka school ka St Peter High Secondary School nang ta na ka kanhun kwaya ka kit secara bat kumjuro na ki bahing asem ya kamet jong kini ki arngut ki hebret latep haulum jingtep jong ka balang presbyterian. Nè, tôi chị đi lo.